khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongdie madan bad ki nongdie dukan kiba kynthup naduh kiba die ja, die doh syang bad kiwei kiwei ki jingdie kiba don ha Khyndai Lad kiba shait die naduh ka por janmiet haduh shiteng miet, ki la ud la nam hadien ba ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills ka la pynmih ïa ka hukum ban pyntreikam da ka kyndon aiñ 144 CrPC ban phah khang noh ïa baroh ki dukan ha sor Shillong hapoh ka por 10 baje mynmiet. U nonglum khubor jong u Nongsaiñ Hima haba pyrshang ban ïakren bad ki katto katne ngut ki nongdie madan kiba ju shong miet ha Khyndai Lad, ki la pynpaw ka jingbynñiaw bad ka jingbym sngew ïahap halor ka hukum kaba la pynmih da ka Deputy Commissioner, da kaba ong ba kane kan sa ktah ïa ka kamai kajih jong ki bad ruh kin sa duh kamai, namar ka ïew-hi ha Khyndai Lad ka kham ïaid bha ha ki por 10 baje mynmiet shaneng, namar ka jingwan jong ki nongjngohkai pyrthei na kylleng ki bynta jong ka ri bad shabar ruh kiba wan thied jingthied, bad lada ym lah ban die ïa ki jingbam khamtam ki doh, la hap ban shu bret noh, la ong ki nongdie. Shuh shuh na ka liang ki nongdie ki la ong ba marsyn mih ka hukum na ki bor district ban khang, na ka liang ki bor pulit ki la wan tur shajan ban phah pyllum ïa ki tiar ki tar, bad wat ïa ki briew kiba mut ban thied jingbam ruh kim ai lad shuh ban thied bad ki shu beh beit naphang. Phi shong dukan hangne naduh katno baje? Ngi sdang naduh 3 baje, 4 baje kumto, haduh 12 baje khang. 3 baje mynmiet. 3 baje janmiet kan? Janmiet. Janmiet haduh 12 baje. Teng teng ngi lut kloi, teng ngi ïoh hi ban khang ki por shi 11, 11 shiteng. Ngi lut te teng ngi 12 shiteng ngi dang ïa shong hi. 12 baje hi mut ba ki pulit ruh la phah khang beit ïa ngi. Phi die ïa u hangne? Ngi die beit tang kine ki doh. Ngi beit ban beit doh thang beit. Te mynta phi haba la mih ïa ka hukum na ka DC, phi sngew kumno na ka liang phi ba ka 10 baje phi dei ban khang noh ïa ka? Mynta ba ngim pat ïa shong ka pat sa shuh ba ka ktah hi pat ïa ngi namar ba long kumno 10 baje ngin khang ka dei ka mar bam. Kan ktah shibun ha te ïa ngi namar ba ki poh ki tourist ki shu wan kumto 9 baje, 10 baje, 11 baje kin wan bam, kin mih na hotel kin wan bam. Mynta 10 baje ngin khang ka ïew ka long ka ktah ïa ngi te shibun ka bam ka ïew kam lut shuh ruh kein long ngi hap bret beit kein. Ïa ngi kiba die mar bam kein kan ktah bha ban ïa kine kiba die da kiba shong naduh mynstep kiba die da ki jaiñ beit kein te kim ktah ra. Ngi ba die mar bam ngi wan naduh 3 baje, 4 baje kat ban sdang die ngi haduh katno baje lada ngim ïoh shong haduh 12 baje, 11 baje. Mynta kin ong to khang 10 baje te ani ka ban sa ktah bha ïa ngi. Ngi mynta ngi pat sa shuh re, kiwei ruh kim pat sa shuh re namar ba kam pat sdang re, dei mynta ka la sdang lashai sngi mut kan sa ktah re, kin sa mih beit te ki briew. Khamtam ïa kiwei kiwei ruh kiba die kwai, kiba die ei kan ktah beit. Ki don kiba die kwai, kiba die kiwei kiwei ki item ruh ba shong beit haduh 11, 12 baje. Kan ktah hi kito ruh, ym dei tang ïa ngi ba die mar bam te. Ïa baroh khoit hi kan ktah. Sa peit leh kumno pat nangne shakhmat kan ïaid kumno dei ne ym dei ne. Mut ha 10, 11 baje, 10 baje hangne ka dang shngaiñ bha. Hangne em 10 baje hi ki shait kham wan ki tourist ban bam. Ki shait mih na hotel, ki shait wan kumto, ki wan kai ne na jngai ki wan bam beit shane kein. Ki bun hi kiba wan bam ruh ki briew jong ngi. Te da ba ong ba ki tang ki tourist ba wan. Ka ïew ka sdang naduh kumto kein, 9 shiteng 10 baje ka dang kham biang bha te ka ïew. Mynta 10 baje kin ong khang te mut. Akot ngi kin ong de. Namar ha kane ka area shen da la ïoh ka order ban khang, u pulit la ïa wan ïeng beit hangne dukan. Lada ngim ïoh, lada ngim khang mut kito ki customer kiba ai order ïa ka doh ruh dei mut ki la aïu beit, ki la ong beit. Leit leit noh ba nai u thied shuh namar la dei ka por khang mut kim ai shuh, kim ai lad shuh tang ba kin song ki briew ka doh ki shu leh kumta hi hangne ki. Tang 12 baje ruh teng teng da ngi slem ban khang. Ki la wan hala, ki la wan tied ben, ki la wan tied ïa ki shola khang noh khang noh long to te. Hangne khynnah la ki bun kiba die ïa u la miet to. Bun hangne ka lain lei bun ki Khasi ngi kiba die ja ba die doh. Kumto beit te te ki don kiba die ja doh, ki don kiba die doh, ki don ba die shaw, ki don ba die fried rice kumta. Ba long kum. La katno snem ei te la shong die? Ngi la shong hangne 7 snem, 8 snem. Te ka 7 snem ki la mad katno sien ba kumne ka khang ba kumne? Bun. Bun ngi shah beh kum ksew beit hangne. Ym dei tang mynta. Mynta man ka mih kata ka order ba 10 baje dei. Ha kito ki por lockdown lei lei te tang ban 8 baje 7 baje ruh ngim ïoh shuh ban shong hangne. Tang ka lockdown ba ïeng ja ruh pat kut bha re, mynta ka sdang biang soh ka dei te la ïap. Ni shuwa ba kin ai lad 10 baje ba kin. Em. Ngi hangne ym ju don ban peit ïa ngi ki nongdie madan. Ym ju don nang wan peit. Kin ïoh beit long tang la ïoh kata ka order ngin dei ban ïoh beit. Mynta nangne shakhmat lei lei sa peit sa pulit sa leh ïa ngi kum ki ksew. Long ngi ba la ngat hangne te shen da la ïoh order. Ba ka mynta shuwa ba ka lockdown ba kut ka lockdown ruh ngi ïoh ka don kata ka order ba ïoh 9 baje ban khang. Phra shiteng mut dei ban lum, da don ki briew nongbam ruh ki dei ban beh beit ki nongbam. Ban don ki briew ban song ruh dei ban ym ïoh shuh ban song ka doh. Haduh ba ngi da la khang ngin hap leit ai customer ka doh namar ba ki la phet customer ki la ai pisa long ta te. Ka ktah ïa ngi shi ïoh duk suk hi shibun ban ong ban ïa kiwei kiwei. Kata te ngim tip re ka dei na ka daw aïu ruh ki kham pynmih hi re, ki shu pynmih beit ïa ka order. Ki shu ong da leh kiwei te ngat ïa baroh khoit ba dei kumne te ba. Ym tip na ka daw aïu ba ki khang. Da ong ba don corona ruh ka pher. Dei ne ym dei ne. Mynta ym don ei te. Ym nang batai shuh re sa peit shai ki briew kin leh kumno. Kin ot te kin ot hi. Ym dei tang ma ngi ba die marbam te mo. Ki bun te kiba die marbam shane ka line. Shatu ka line MDC lei lei te kiba die marbam suda. Kiba die ja, kiba die shaw, kiba die mo, kiba die fried rice te kein. Te phi shu wan 3 baje, 4 baje phi ong ma. Te nangne shakhmat phi kylla ne em ka por ba ki la ai kumne? Ka ïew kan sdang kumta hi ngim lah re ban pynkylla. Lada ngi wan 10 baje mynstep hangne ruh dei u briew un ym bam te ïa kine. Un ym bam te ïa ki doh ei kiba ki sngewtynnat ban bam jan miet da miet. Kin kan ïa ka ïew kan don kumta hi. Mynta lada ngi wan 8 baje mynstep ruh dei shu lut kai tang ranga ngin shu shong kai ki briew kin ym wan re. Ta ka daw kein ngi sa sdang wan 3 baje, 4 baje namar ngi tip ka por te ka dei katto ka por aïu dei kumta kein, lada dei kumta te ngin wan naduh mynstep long ka aïu kein. Ka long hi ban wan te long ka la ktah pat kein. Jan miet. Haduh katno baje? Haduh katno baje? 11 baje mynmiet. Shiteng miet kai? Te mynta phi leh kumno la mih ka hukum na ka DC kin khang noh 10 baje? La ktah hi, ka dei ka tip. Ka tip jong ngi ka la ktah hi. Tam ruh ngi la hap duna. Duna. Ka mut ka ïew hangne ka kham ïaid katno baje? Ka ïew jong ngi nangne 8 baje shaneng, 9 baje shaneng, 10 baje shaneng. Kham ïaid bha ka ïew. Ki bun kiba wan kai, wan jngoh kai na shane, na shabar na ki bun Khasi ne ba bam? Ne ki dkhar na ba shong shiteng miet ne? Ne la kuni por bun khlai jait. La kham miet la bun ki Khasi. Kiba die jingdie? Ym kiba die jingdie, ki wan bam, ki wan ei, ki wan shang, wan bam. So you have Kan ktah bha kan ïa phi. Ha? Jakoh ïa phi ma. Katno baje phi sdang plie dukan? 3 baje. 3 baje janmiet. Haduh katno baje ei trai? Long kane ka jingkhang 10 baje ka ktah ne em ïa phi? Ktah. Ka ïew jong phi hangne ka kham ïaid katno baje, naduh katno baje sdang? 9. 10 baje ruh ka dang ïaid bha re ka ïew. Ki bun ba wan bam ma, ki ba wan kai na bar ne. Ki bun Khasi ne bun bar jylla ne? Tourist. Ki tip na kaei ka daw trai ba ki sa ai hukum noh ta 10 baje? Ki ïoh ne, doh ïoh. Hangne ki bun ki Khasi ne ki Dkhar kiba die jingdie? Dkhar. baje ka tang lai dukan saw dukan. Mut ka ïoh phi bi 10 kru baje ka dang shngaiñ, ne? Ka dang shngaiñ. Haduh ka 2 baje ka dang shngaiñ. Dang shngaiñ ma. कुछ नहीं हो गया। अच्छा कुत्ता है। Te phi leh kumno mynta la ai por, la ai 10 baje ba pynkhang, kan pynkylla noh ïa ka por ba wan plie dukan ne kumno? Pynkylla. Ngi lah pynkhang noh 1 baje shiteng. 1 baje shiteng ka biang ka ïoh phi.